Paralok, ha kaba nyngkong, ha ngi pynpaw ka jingsngewnguh ha ïa U Blei U Trai Kynrad, ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te aïu shu ngin ong, ngi ngeit ba da la ki jong ki khmat phi sakhi ha kine ki sngi ba kata ka jingshem khyllah bad ka jingshem jynjar jong ki longïing longsem jong ki para Khasi ki jong ngi ka long shaba palat. Bad kane ka dei kawei na ki jingjia kaba lehse kaba kham phylla, bad kaba ngim da kham ïohsngew lane ngim da kham lap koit hapdeng ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Bad ka la pynkyndit shisha ïa ngi bad kan pynkyndit hi ruh ïa phi, ki ban ïohi bad ki ban sa sakhi ha kum kane ka por. Bad kam dei kaba ngi shu thok, kam dei kaba ngi shu lamler, hynrei na ka liang ka jong phi phin sa lap hi ïa kaei kaba na ka liang ka jong ngi, ngi lap ha kaba kane ka ïing.